jingpule na kitab Isaya kalenong kapasawpong kadkod puson naduh Blei pui. But no ken pin yanujor yanga, but pin yasrim yanga, uong ubakut, hakmir yalagi khmat shajarong batupen, mano bala thaw yakini, utakin ubala penrenti shriyak yakipat meneng baroh, but ubala ay yaki, laka kerteng, namarba ulong ubadon bor, but ubaklan jendai, omshim duna uwei naki. Ko Jacob baleti piut ko Israel, Malaysia piknyum, Trai yoi ya ka kupar long briu junga, but ya ka hok junga Blei kensnem. Hato pim ju yosno, Trai ulong Blei bom jukun, ulong unong thaw, ubalubu pun ya ka perthei. Juk thain, juk tulan, la bantau ya ka jingsym phang jungu. Uwei bor ya ki baswai upenklan ya ki baduna kabor bas kasor ki samla shinrang ki la bantulat bat banthan pada badang ki dangsan ki la banluait henry jar ki bakirmen ha Trai kin sa yo bor themai kin sa sei thap banyang ban her shajrong kum ki pukni kin sa mare bat kin than kin sa yait henry kin luan ka ktien jong Trai. Kasam shispa lai kadkod uwei hidu saw pra bat shipo. Do kirku ya Trai ko mynsiem junga, ko do no junga do kirku ya kakerteng buku jungu. Do kirku ya Trai ko mynsiem junga wat klet ya ki jingde bha jungu baroh. Mau ubamap ya ki jingpule jong pi baroh. Mau ubapenkoit ya ki jingpang jong pi baroh. Mau ubapelat ya pi nak liulong ka jingieid ubakir soldong yapi da ka jingieid bat ka jingskolem Trai ulong jingisynei bat ubale subun ubasuki ban bitar bat ubakinre ka jingieid penchitom yangi kumbadawa ki pap jungi le kaliang ka ki kams new jungi ka gospel kat Matthew kalanong ka wakhatway kadkod Arpupra hadu Blei po, the one shanga pi baroh ki bashitom, bat ki bakya jingieid, bat ngin penjat hait yapi. To ba ya kalingkor junga bat tohi kai, nga naba ngalong ubajem nod, bat ubasngolred kado nod. Di ka mynsiem jong pi kan shem jingjat hain, naba kalingkor junga kalong kabasok, bat ka jingkyrmen junga kalong kabasting. Ka gospel jong Trai.